Kajing ya lenti jong keseng kot ya kawap mentedu kala dap bandap sansnam ha kajing syakri kawan pet na kabenta ban yarai kamay maryang mat kawai na kini kajing ya le kabahakmat jong kani kakenhon kadai ban yadai ya kawap mentedu kabakila lej ban tit jingkang hadu kayeng kasari jong ka National Green Tribunal NGT. Kajing lej ujor sa kayeng kasari NGT kadai house nam araja arpusau bar kajing bishar halor kani kamat kala ya chakmat bat kajing bishar bakhaddo kanlong haka arfu artare gunailar araja arpusan. Haswa bakin yo ban sngap ya karai ka bakhaddu na kayeng bishar NGT na kabenta kawap mentedu ha New Delhi kani kaseng haka teo baladap haka khandai tare gunailar araja arpusan kala shong jingalang ya mirjing mut ha hol chilyang raj jowai. Haka tega sngi katba ki dang up ban yo ekarai khaddo na ka NGT kane ka seng kala yo man sim na ka jingwan sim banta jong ki wahet nong bat ki riu pau khmat ba fer ki noyalam sen raj jowai ki pat ba nong shong snong kan thai bat shnrang ki bla sam ya ki sembo prakhat bat ai ru ka jingkersan ba pura halor ka thong ban ya khun dawa penne pensa bat ban ya da ya kawa mentedu. Hakatai ke jingalang kala don kasur ban kerpat ya ka NGT Principal Bench bakan penlong ya ka GHADC kum ka party namar bakadai ka nong pet nong sumar ka bala pen ko bor daka kernet ka bahin rio lane ka 6 schedule batru bakan la ban sna ya ki an ki kendon ba ya dai bat ka wa mentru bat ki we ki wa ki badon hapo upot usam jaga district council. Hakajinya keran batu presiden keseng kot ya kawa mentedu ubak kro lam salan ki parian ula pentib bah kajinya lenti ke besan senam ke bakila daban bu jingkerpat ya ke sorkar jela kumju ki board district ban ai jingya da ya kawa mentedu hendrei ke jubab ke baki yo ke long penban da ke surok ke bala pentrei harut kawa. Te nagaliang ka jongi menta ka meeting ke dorbar bi nagaliang ka kot ya kawa mentedu. Hakani ka jingalang ka jongi ka ba ngisngaw tanat banyatho ma ki rangba shnong ki badana ka shatri jong ka senjuk ki ve shnong jong ka juai kamjo ro ka sen rai juai ka bai na kinong le niam ka ba ai niam ya ka mentadu kila wan cha khamat menta ka sngi ban penbana bakin ai jingkarshan tali talla ha jingedai bat kani ka jingi khun ka jongi chike NGT Principal Bench ban yada ban penbaha penmiat ya ka mentadu kadau kalong ba ngilas ngau tho menta ka mentadu tang na ka ngiyo ya ka ngiyo ka ban rep ngiyo ka ban di ban pendon kam chiye na lor nang taro ka ban skem ya khandau usiap ka jongi te kane ka dai ka jingalang ka jongi menta ka wa karai ka bangila sim haro ka ba kham kongsan kalong ba ka JHADC ka council ka badan hangni ka banta jongka ka dai ban penne penbaha ban yada ya kiwa ta kumbalong menta ka JHADC ka penmi tang ka kintin ba ka kinong yalam ka jongka ban yada ya kiwa hendrai kumbalong menta ya ka mentadu ka khlem le ai ro halor gane te nagarai jong gani ka meeting menta ka sngi nila rai ban karpat ya ka NGT Principal Bench ba dai ban pelong makaduma ne ban pelong party ya ka JHDC khnang ba ka JHDC kum gunang pet kat kum ba lai bon na ka 6 schedule bakan rin sumar ban thau ki an ki kandon ha ka wa mentadu ba ka jo ka por ngi karmen lang ba ka ne ka hukum bangi karmen na ka NGT kan ai kan yada ro ban itho yang ke umngot ya ka kupli ka mentang ki bai pat kiwa ki badan apa upot jungle council tanalor ang taro ka ba ngibo ka jingkantu karpan hakane ka bangin ya khun sega NGT ka banlong ka arpatrik mulai agos ban khlong no yito khandau ka chiap ki ba la brat la no naka tayu surok ka ba sna hang te rod mentadu namar kane ka jing dap khandau jong ga wa mentadun na ka jing daw jong ga jing bra pathari khandau ka khta ya ki do do wa bat ka jo ga por ki khta ya ka bam di ka jongi langba ka PHE te kini de ki kong santam ga bingi sim garai na ka ne ka jingalang bat baro ki nong song snong terbiar ka mentadu ki la him garai bangin ya tre rangkat hado ba poi karai na ka NGT ka ban ai ga ar tarik te kawai ka bangis bo ka jingkarpan ya ki try khandau ge badan sha ki road jong ka mentadu
kibadan hado menta ngiyo iba hadim ladap shnai nu surok kita kiri khendau kibadan charot kementru la sedang ban don gador la sedang gari yo i kidak kishin ba kin thau ki yeng kisem ta halor gane ngi bo ga jingkarpat kat bala sngew bah wadam ailat ba ki yeng kin mi hangito ki rod jong kementru na lorang tarong idbo ga jingkarpat ika sarkar jalla lang ba chief minister Konrad Sangma u deputy chief minister ba mas sngew bah lang dahar bakini ro kidai ki ban pat ya kane ba kidai ban shim ya kane ka khandau ka badan narot yang ka mentru ban yada ban pen bah pen miat nama ka bor jong ka sarkar ka bala ban le ya kane nama lagi la ban le kamne kan yada ya ka jingim ka jongi tarwer lenter jong ka mentru takani ka dai ka jingkarpat ne kane ka jingalang ka mi kan long menta ka singi hangne te kai ka ba kong santam ba kum bangi yoi ba chief minister Konrad Sangma hakini ka singi ki ong ba ka sarkar jalla kan pen bah kan pen miat ya ka wa khara kan pen internet halor kane ngi yoi ba ong ba kun pelut digi phau kulur talada ka sarkar jalla tang ban pen bah bat pen internet ka wa khara ka badan shalong kala ban pelut dagi phau kulur balai ma ya ka wa mentadu kadai ka ba kabadai ka jingim ka jong kinong song shnong digi phau hajar ngon ka sarkar ngas ngotho kadai ban ai ka jingerap kadai ban wat gilat lenti ban yada ban pelut di ka pisa na banta bante na marsin ba pa yada ka mentadu kadai ka jingyada ya ka jingim jong ki breu bat ki dok kha ki badon hagawa bat ki marat ki mareng ki nong rep nong rem takata kadai ka jingya keren ka jongi kai ka bangi kermen bah menta ma da ka jingyeng rangba jong ki rangba shnong ginong shong shnong kan thai bat serang nakane ka jingelang menta ka sngi ngidon ka jingkermen baga mentru kan yo ya ka hok bat ngi ke baim halantar ka mentru nado na juai mi mentru kli rachi chawar bat se Bangladesh kan long no ka ba kongsan bat kan bah kan miat ka jingi mengi kan sngan tanggatai Shu ubak pariat uloong, bakum kaseng kala pediang ya kesurok, tangba kan ketak pat ya ki kiwa, dak ba berat pathara ya ki kendau ki mau sepo wa, kadai ke bamla ban pediang. Te halor ke banta jong ka sarkar jalla, hagani jingli ilti jongi menta la tam sansnum. Ka sarkar jalla kala tip ya gani la ikran lang ba yo chief minister, yo chief secretary jong ka sarkar jalla kai ka bangi siu sitam kalong ba ndon ai ro hado menta ban wan yatho yangi ne ban penmi ka jingtho wan no dc jong ka west jaintia bakin yada bakin a jingerap ne pen bai ka mentadu kata ka dai ka ba ne ka jingalang ngi pen pa ko jing siu si ba ka jing seo so liu ha jaka bakin ai ka ni ka jing yada ka mentadu rai ka ai ka long da khong pong ngi yo i ba hakin ne ki san snem mala da ki thap ki sna yu surah harut ke mentru kabangi peliang bandon surang henry nakaliang jong ka office jong executive engineer PWD Juai Central harangkat bat ki kontraktor kila berat patharia khandau ka bagi khlong ka bagi ti na kilo sya ka mentru ya kene ngila ban yatho ye phi ban pani ba ka NGT principal bench kala de pha ya ka joint committee haka ba ka Central Pollution Control Board bat ka ministry jong ka forest and environment climate change kila wan inspect wan laj pat jurip halor ka ne ka jinglap ka jongki takai ka ba ki yo i kilap ba kila long bian nama kila bread ya khandau haki senrang jong ka mentru ban ka mentru ban toch mentru bat ka jo ka poro ki bread sya ka mentru ya ki khandau ba ki ti no tu sorok te nalorang taro ka jinglap jong ka joint committee ba ya ka jaka ba dai ban bread ya ka khandau ba ki khlong naga nakitai ki lom kumbaga long ka joint committee ka lab ba khamdan ai ro ha ka ta ka jaka ka ba ka PWD ka ong ki berat ya khandau te kini gidai ki bantang ki ba ka sarkar jalla ka ai jubab yangi da ka ba berat ya kini khandau bat ka jo ka porro ki bido ki jabo ka jaban ki ban mi no to surok ki pan slur ki ban ka ban toy sa ka mentadu sakawai ka ba ima sho ba ka sarkar jalla hado menta ban ong ba kan thong yi ki ding le ban pan ba ya ki saw dong saw kun jong ka mentadu hado menta nakaliang jong ka sarkar jalla ka khlem la ai
tekene gai kapallong kapan perkhat yangi bahato Chief Minister ba ya ka Mariang balai ru ya ka mentadu ka ba ai jing im ya ki pheu hajar ngon nando namek nani na jaintia hado Bangladesh kata ka dega jingkali ya Chief Minister jongi tingi kermen ba Chief Minister unjuba daga kam ba kumbau le ya wa amkra kumbau le banthong ding ya ki waipat gijaka hangni hajwa ya ka mentadu bat ka jaintia jongi ro unle kumjo Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki bate ye kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin, bat ka ayan la aikan diat bat ka batau bha. Kam kata ika dur jingki marbam, ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bhag, ka jing im bakam bhag, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.